ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian Umrupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. I wanna make up right now, see you whining, grinding, all on the floor like that. Hadi kapor nan yo ban khap yo new ribbon kum kadak jing pelai pai ba ia kani ka chot ket nyot ka bla ai sha ka dor ba shnong nong rat aga jing dot lang ri rang ba shnong secretary ki rang ba dong ba ka committee bro ka we lingkat ba ki nong shnong lok ka me lok pa ni ka sngi ka ba nila ai ling ba ka district council na ka 15 finance commission grant type grant arja arkuwe arkua Hadin beladaban IT ki trokit nyot na kabenta ki snong ki thau ki bahap po ki jingpe jong Khasi Hills Autonomous District Council menta ka kenti ki dor ba snong nong ra kalio ban padang ya we ki trokit nyot para pelat ba ban lak hap ribon do chief executive member jong Khasi Hills Autonomous District Council ba pinya sing CM ki ka jing don lang jong rang ba snong ki rang ba dong ki long kme ki samla bat ki ba lai thu ba don tang ko we ki trok ka dem ha ka ni ki snong bala buan satang ki jing maramat hak ba kador ba snong kalai kendu yu ba pinya sing CM batang hapo si benai lala penyo ya kani ketrok kinyot ha kani kesingi wa pinya lo pen pendapat ba nama ke jingdan ki jing o jing nam na ki pat ba ha kani kesingi beladap na kalyang jong u un sa ai se ki skim shaka snong ban chna pen bhai ki surak un chna ki linti ya ki chat penyeng ki pos elektrik ban pen biang ro ya ko umbam umdi ba ban pendai no like CCTV kamera na ka bentar jing sngan ki lai ko wan jong ki pat ba nong snong da ka wega sor ngi la jiet ya ki nokit kam jong ka wega committee ka bakerpang ga bangil ai kerteng ka collection committee but ngi la jiet lu chairman ba secretary jong kene ka committee de dealing ba ka jing tre stom ka jong ki ba ha kene ka snam ka bladep but ha kene ka snam arajar al pusau ngi la yo ban jiet ya ki nokit kam ki batmai de nagaliang ka snong ngi la isha ka jing tre stom ka jong ki met ba men siem kita ki arngut ki rangba ki don rangkat lembat ni ha kini kepuar bat kila IT lot ya hela kepuar ke bakodor ke jongki ha ke bang nilai yo ban penolong ya ke kam ban penthmai ki nokit kam snong ti na kaliang jongi ki nokit kam da ka mensiam jong ka jing sngongu na kam ta jongki andai ngila pendai bangin don ka jing ai sngoba kerpang na kam ta jongki kum ka dak jong ka jing sngongu bat ka sngo jing sngo buram na kam ta jongki ti kita ki arngut ki rangba ki long iba AS Kasono i babat ekam kum chairman bat iba Sanbon Jungai i babat ekam kum secretary jong ke election committee jong ke snong te ni pedang subhai ki baro arngut akini kepor dengan kerpat akini kepor iba heb i balang tongsan ila pen kre akini ki atli ki momentus ki brong ta jing ai subhai ki baret na kalian jongi Isngongu kerpang na kabenta kani ka trok snong ka bangi nglai opdiang leng ba jong i ka trok jong i kala jot ba ti ba heb le i kata ngi kerpat tang si benai i kerpat i obnai January tang ho benai March nglai yo kani ka snong ti nga kerpat i rang ba snong jong i na kali snong la pen kre ni jing ai smu ba kerpang nam tai ba heb kerpat i rang ba snong pan so ba ban ai kani ka memento kerpang na kabenta i MDC i jong i ba pen heb ba heb pen ya sing si Nakaliang na jongi kum ka district council hadin ba ni la persyang ban thau kilat kanti kumno ban wanra dakaan hakabede bat ke jingkhu jing suba hakishnong house nam arhajar arpau hadin ke COVID nila syong dorbar kerpang bat ngisuthu bakani de ka way na ka agenda na ka subject ka kam hadu kata-kata habide ba ka khui ka suba ka jing e babaro kata kishnong bakadon kalong bakumno ban lum yaki nyut lani kita ki solid waste na po kashnong
banli bu syata syapok Martin kumbang itip ba ka municipal board nani ka Shillong Municipal Board SMB ka bangitip kadit kaway na katanat trikam hapo ka Urban Affairs Department kapet na menta ka jing khut jing suba jing kitu kishnong kibahap hapo ka municipal locality hapo Shillong ki normal municipal area ki dontang lightly katay ka Khandailat ka Jail Road European Ward Kiting Road but light nang ta ki bamarjan jong ti kishnong ki hap apo ka Shillong administered area kum kathan Mokhal Limkhra Lashumia kiwe te baro kisnam ki bladep habidi ba jing khu jing suba ka jupe ka municipal but nakaliang ngajungi kum ki MDC but ke executive committee jong ka district council ngisudai ban thau kilat kelenti kumno ban wanra da kaan hakabai dei bakane namar khandai percent jong ka jaka leni kishnong hangni po rikhasi ki hap hakasik schedule kim hap apo ka municipal namar takadaw ngisudai bakum ki nomik khmat nekum ki MDC badan jingkit kli ngisudai ban wanra no da kaan hakabai dei bat kenika sanitation ke bangiong nika jingpun khut ke suba ha ke shnong kathau the day house nam arhajar arpho ngilawan ra ye kenika bill ke bangi khot ke Khasi Hills Autonomous District Solid Waste Management Bill arhajar arpho but sultanat ban pentip ye phikum kinong shnong nongra baha ka shipho tarik u February arhajar arpuar nakaliang u governor jong ka Meghalaya ula ay ka jingmanjur jong yakani ka bill but minta kani ka bill ngitip kum ka Khasi Hills Autonomous District Solid Waste Management Act arhajar arpo but hapo jong kani ka act lani ka an ka ba lapin ku bor yengi kum ka district council ban ya trei rengkat baka borshnong la ai bor kishnong ban pej ban khmi habede baka khoi ka suba hakishnong ki ba pher hapo ajong ka jingpej jong ka district council ngidon kumbasan pu southly ki hima lani ki ilaka but hapo jong ni ki san pu southly ki hima ni ki ilaka ki don kumba palat la jan 100,000 teli kishnong palat 100,000 teli kishnong ten namar takadaw ngisudai banwara dakaan habai dei bakane but lingba jong kani kaan menta on pentrikam haparo kawai kari khasi namenta ka jingkhut ka jingsuba nakaliang ka jungi kum ka district council laniki MDC nalor ka kam ka bangidei ban kit kli ban wara ki an ki baskem ki baklan na menta jingmen toy jong ka shnong le ni paiba ni sudairu ban ya trailang bat ki shnong na kamenta ka roy kapar namta ka development habai dei ba ka development nilai persyang kat bala ban penso isya ka sarkar India bakum ka district council ngidon kam ban yo ye kita ki central fund le ni ki central aided fund le ni ki jingirap ki bakirpang kibangila ban ai shi kishnong house name arja khat khandai hakapor kebangiyo ekalat ban longbyang MDC hakatem ka baar da ka jingchiet jong pisia kum kin nongshong shnong jong ka nongra bat ka constituency sorong kham hi brokawai ilayo ekalat ban bat kum deputy CM in charge ka finance bat hakata ka snam ngalayo ban penbiang bat ban penbit ban penkre na kamenta kas kaplan jong ka sansnem nadu arja khandai hadu arja arpusa ngila donlut baro ki proposal ke e ka bangin le nam ta kishnong bat ngila submit cha ka 15 finance commission kebelawan ban ye kendu ingi hanong ba Shillong
But hadin katu kat ni benai ngilalit ru ban kenduk hanong ba Delhi. But tang katu kat ni por nakaliang ka 15 Finance Commission kala recommend ya artli ki komponen jong ki grant leni ki jingirap kawai di ka untight leni ka basic scheme kaba la ban pentrikam nakaliang jungi ka district council ban ai ki school ye ki sport club ye ki dong ye ki shnong ban shnai ki madan ban shnai ki ying darbar dong ying darbar shnong ban shnai ki school ban shnai ki babun ki nala ki footpath kiwe but nakani ka untight ngila persyang ban yarap ya baro ki jingdon kam hak constituency wala ki jingdon kam ki babun ba Henry nakaliang jungi katu kat ni ngilala ban yarap habai de kani ka 15 Finance Commission grant jong ka untight but sakaway ka komponen pat kadon kani ka tight grant kaba they take tang ya ka sanitation but iki water related project leni ki scheme ki waide ba ka khoi ka suba bat ka umbam umdi nakaliang ka jungi ngila persyang hapo jong kani ka ak ban pensyong nong rim bangidon kam ban thau kilat kanti ban yo ban yarap iki shnong habai de bat ki kali kitnyut leni ki kali ki ban kit iki ni ki solid waste na ki shnong ba per dan nakaliang kumman syupentip ban nakaliang ke executive committee jong ka shnong nong ra ru ka barim hapo jingilam jing ba ban kilapan so ya kani ka jingdon kam baladon kam ban yo ya ka kali kitnyut hakani ka shnong Henry hadin baladon no ka jingpen kela hakinong kit kam shnong nakaliang ka shnong kilawan nagiliang rangba shnong batmai lawan biang ringkat pakai isi ban pentip ban penken mau baki ladon kam ya kani ka trop but they how benai ngam ken mau di benai balai na basau ngilayo ban ai ya kani ka trop na kani ka 15 Finance Commission tight grant jong snam arja arkuwe arkuar but ya kani ka trop ngila ai ya ka dorbar shnong bakan pendon kam but ban long try hi da ka dorbar shnong ya ka ban pet pat sai ka jingbiang lene ka maintenance joni ka trop but nagmunta ki jingdon kam ki babun ngangai scam bakani ka jingirap ban ai ya kani ka trop sya ka shnong nongra kan long ka jingkurku nam ta ka shnong namar lada kenya ka dor jong ni ka trop kan poi bet kumba arpun rio arpun nyolak kani ka wei ka trop but lada day baka shnong ka hap ban penmi arpun rio arpun nyolak ban thiet ya ka trop kit nyut nam ta ka jingdon kam hapo shnong ngatrai ngam tip shu ka executive committee kan thau da kanu kalat kalenti ban yo ni ka fun let's say hap ban ya kan show na kinong shong shnong let's say hap ban ya siu na kinong shong hap ban ya say na kinong shong shnong na kilong yeng ba per marsi hajar let's say ka wi ka tunumi tenida ka bang yo ban yarap pat kumni kalalong ka jimentoy nam ta ka shnong ibro ko we te kan kaliang jungi ngiso ba kalong ka jingdon kam ka ba hakmat ho ka jingdon kam ki babun na ki wei pat ki shnong ki blapen poi hangi Henry kalong pat ka ba let's say ban ailut season ai haju kapor tengi ju kentu ye ki shnong ki bampat yo ru subha ban yasha ban up nama ki proposal ki ba ki lapha shangi nilat la ban proses ban penrung ye ki ni scheme per te hani kapor na dokumen ban yo ini kalat ban daladihi yo ban warra ya kenika ban yo ban khap uni ribbon ban pelai pai ba ini trok kitnyut hang ni hapo shnong nongra but hakini kisngi ba kita yo baladep nglaong i ba bor wi rang ba shnong ton nang le no nakaliang jong ka dorbar henry nakaliang jong ki ong bai ngin up anda pilalai por la piyo por ikwa hiba pinwan dalade tengah dokumen bang ayo ini kalat banwan banya sakhilang bat phi bat ka jingkemen nakaliang shnong habide bakani ka gam te ka baar pat ngakwa ru ban pensno hani ka por benai ka bangidon ban yalam ya ka district council hang tai kum CM bat ka kenhun ka jungi ngila persyang ru ban warra iki an ki badan kambha ki bansa
lesi ka jingken mau ha ka history jong ka pateng jong ka jai brio khasi ka jungi bat ru bakan long ru ka jingker khu nam ta ka sinshar khadar shnong hapo ka ri hi bro ka wei na kata ka bangila banwan ra ye ka ni ka Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Act Arhajar Arpuwei lajan nyau phulai teli kisnam bangilayo ye ka district council kat kum ka provision jong ka constitution jong ka ri India haka article arspa saupusau ar bat arspa nyupusan wei ba nakaliang jungi ki riulom khasi hangni po jela Meghalaya ngin yo yala ka jong ka bor khamtam kata ka bor bala ai hangi haka paragraph ka balai jong ka 6th schedule ba mangi ki MDC ngin yo e ka bor ban thau an kata ka an kalong bangin thau ban pen scam ban penne pensa ikta ki riti dustur bolong shwa man shwa ulahikai bot labu hangi haduk kini kisngi ki bamenta kawai na kata kadai ka khndo ka syiap ka baru kata wat langim pat yo e ka jela Meghalaya house nam khat khandai spa san puar henringi la yo pat ye kata ka 6th schedule hangni po rilung khasi ki jungi wat la hatu ka por kat ni ka rilung khasi kadang hap haga jela Assam henrei suki bagi nong yalam ki jongi ki bamenshwa ki lai khun ban yo ela ka jong ka jela le ka state house nam nyo puar khat khandai spa nyo puar la yo ela ka jong ka jela ka bapura but tang kata henrei ka basultanat kalong bahapo jong ni ka 6th schedule hapo jong ni ka paragraph ka balai la ai boru yangi ki MDC ban thau an habe de ba ka khndo ka siap baros kata ngikam ba ka khndo ka siap ka de ka jungi henrei hangne hapo kari ka jungi nyau phulai tli kisnam laya klempat don kata ka an khndo hadu kat menta bangila yo ya kenika lan ak ke jong la jong but baros kata ka don ka jing senjor namar bamdan ka an ka baskem lada kinong shong shnong ki kwa ban pen scam ya ka jinglong trai ka jong phi ya ka jaka ka ba phidon le se kinong rim yeng le ni ki kper le ni ki jakarap ki jong phi le se kumno ban pen scam hab bet ban le chapo sub registrar jong ka office deputy commissioner ban register ki jaka jong phi but in hab ban register kat kum ka an jong ka sarkar India Haban siru ban register yaki jaka hangtai port DC office. Bat ka jing siru wada ka dei ka jaka ka barit kuman shu ainuk sala da dei tang Arhajar lai hajar square feet ru let's say lap tam lak ban haban siu ban yo yaka jing pen scam yaka jing long try ka jong pi. In rei small comment bangan pentip bakani ka lan ak ka bangila pas mangina district council balayo bor kanlong ka jing kurku namta ki paitba nong shong jong ka rikhasi bro kawe. Tang hang ni nong nong ra ndoi baro kawai kari khasi kinda don kam man pen scam ya ka jaka jong ki kin wan tang ha district council bat ka jing siu ka ba kindiat ka dei tang ka registration fees henrei pin sayo ya kata ka land title right certificate ka certificate ban pen long try ya pi ya ka khndo ka siap bat ya ka ni ka an ngila pen shong nong rim ha ka supreme court order jong ka kies ke balai khun da ka hima nong ston persya ya ka sarkar baka NGT namar bahatu ka por bakla don ka jingkhang ya ka jingti doyong ka don na kalyang ka hima nong ston kala ya khun ya ka ni ka kies hapo supreme court bat kalami ka order ka bapalat shispa page na supreme court bat hakata ka way ka order ka bakikin tho ka observation kalong baka jaka hapo Meghalaya ka babun kani ka slak ndo bat syapo kande jong pai ba dei halor kata ka nong rim ngila pensyong nong rim san nakaliang jongi banyo e kani ka lan ak jong ka district council the small comment bangi yo ban pentip ya pi bat ngangit scam babun se penemtip ya kani bat ngin sa IT ya kani ka ak leni ka notification ka bla publish ha ka Gazette of Meghalaya sya irang ba shnong kabaar pat habidi pak kenikaan kabangakwa ban pentip ipi kadai kenika Khasi Hills Autonomous District Administration of Ilaka Second Amendment Act Arhajar Arpulai ngidon ya kaan sensyar
hapok kishnong kitau. Ngidon ya kata ke principal act jong ke ilaka administration act khat kendai spa kendai puwe. But kani ke principal act ke ong ke aibor ye kinong ilam shnong. Bakin tray kam shnong, bakin sinshar shnong da kani ka sanat ke bakiyo na kisim jong kini ki hima ba per. Lada kadai kanong ra kamut ki sanat na po ke hima meliam. But kabasuntunat kalong bahapo kanika ilaka administration act khat khandai spa khandai phuwei nakaliang jongi ka district council katkum kanika ilaka act khat khandai spa khandai phuwei ngishu itu be tang yo rang ba shnong lenu soda shnong ya ka jing sinshar shnong ka jongki halal ki jongki shnong henry katkum ka jing hikai jong long shwa man shwa jongi habidei ba ka sinshar khadar ngidon yikisim ngidon kirat ba kishnong laringi phai ka jing sinshar hakishnong omdan tang mdei tang rang ba shnong na sodar shnong badan ha shnong rei dan ru kirang ba dong hangning ye bun kirang ba dong ki ba shong lang ha kani ka jaka bat ki senshar ha ki dong ba pher kum hangni nong ra kadon no marbo nong lum nong pedeng lum marbo bat ki we ki dong kti kini ki santli ki don ye kirang ba dong bat barosh kata mjudan gajing itu ye gajing trekam jong kirang ba dong But judan kajing itu ya kajing terekam jong kisengken thei leni senglong kume. Henry ka sengken thei senglong kume hapo kishnong kladon de ki pos nem barosh kata. But barosh kata kam judan kajing itu dakaan ya kajing terekam jong kiseng samlah po shnong. But barosh kata ladadan ka kenram po shnong lada phone rang ba shnong kiseng samlah kishewan kia treilang ba shnong. Hakanu ka kap ka bakidon kam Henry ken mau bampat don ka jing itu dakaan lada don ki batip ya kaan teng ki let syaka kut ki let chanis tai ki complain syasat kelaban de ki nongkit kam jong ka seng samla leni seng ken thai leni seng long kumi resnotunat ban pentip ani ka por bana kalyang jungi ka district council ngilayo ya kani ka Khasi Hills Autonomous District Administration of Ilaka Amendment Act Arhajar Arpulai. Bat hakani kaak kabatmai ngila penrung dakaan ban itu no ya ka jing trekam jong urang badong habaro kishnong hari khasi. Bat ka jing itu ya ki senglong kme leni ki sengen thei bakin trekam no ringkat bakador barshnong habaro kishnong hapo ri khasi. Bat kabalai ka jing itu dakaan ya ki seng samla bakin trekam lang no ringkat bakador barshnong namta jingbit jingbiang jong shnong haborok ko we kari khasi bat kane kalong ka jingjop ka bangilayo ini kaan ban penskam shushu ya ka sinshar khadar hakishnong ki thagu jongi mentang ya kran ya ka jing sinjor jong kishnong ngi kran ya jing sinjor jong kari ka jongi balai sinjor namar baduna ki an ki baskam ki ban yada yang ip bat mentang aso ban ong baling ba kani ki an ki bangilayo na kalyang ka district council nga ngait scam nginla ban pentri kambhai kini ki an bat kanlong ka jing mentoy ka bakraw ki seng bhalang ka jing dawa ya ka ILP wat na kalyang ka jongiru ka district council ngila pas ka resolution hakitu ki snam ki baladap ban pensngo ya ka sarkar India bangidon kam ya ka ILP wat ka state government daka assembly kala pas ya ka resolution bakidon kam ya ka ILP haka jela ka jungi bat ka ega jing thmu ban wanra e ka ILP kalong ban yada ya ka jingrung ka jingmi ka balaitlan jong ki brio ki banabar hapo jong kani kari ka jungi daka bayo rung laitlan teng ka kta ya ka kamai ka ji jong ki brio jungi ka kta ya ka yo kam yo jam jong ki brio jungi ba ka kta nadong syadong hakilang ki bapher habai de bat ka jai ban rio ka jungi henrengi sothu bangidon kam lese kumno bante lakam ya ka jingrung jingmi jingki brio banabar hakishnong namarta kadaw hapo jong kani ka ak ilaka ak ngila besu hakani ka section ka bapra haka section ka bapra hakani ka section ka bapra khatway ngilong ba la aibor ya ka dorbar shnong leni ka executive committee jong ka shnong hangni an sa ai bakin sapuli but la aibor hangni ba ka dorbar shnong kan register ye ki nongwan
shong shnong laki de ba wan shong wai la ne ba wan rung shnong ban thiet jaka ne ban thiet yeng le ne ban wan trei bala ne ban wan trei office sarkar baro hab ban register hapo jong ka shnong kabamut nang ni shakmat kirang ba dong kila hab ban bun kam nama ki hab ban maintain ye kani ka register jong kini ki nong wan bat ki nong shong shnong hapo jong ka shnong bat kani kan yarap ban pentikna ki bakum kinu kinong shong shnong kinwan hapo shnong laki dei kinong shong shnong le si ki ban long ka jingmen toy le ne kin dei kinong shong shnong le si ki ban long jingdu jingmen toy teng teng ki wan tang ban penkul mar shnong le ne teng teng hakani ka perthei ka ba itieng ka ba i ka ba ima menta ka jingrung jong ka jing sneu ha ka ba dei bo drugs teng teng mi thu shu kum kinu kinong shong shnong ki wan lesi kum ki nong shong wai ne kini kitai ki ba wan ban wan ra ki jing sniu ki ba bun hapo jong ka shnong nget scam baling ba jong ka an la ai bor i phi ka dor ba shnong la ai bor phi ka dor ba dong ba phin register i ki nong shong shnong hapo ki dong ba ka shnong hi bro ka wei but nget scam baling ba jong ka an ki ba bun kan long ka jing mentoy ka ba kraw nam ta ka shnong bat ya ka ri khasi hi ka jungi bro ka wei ka ba khaddu pat Nilayo ru Khasi Hills Autonomous District Social and Custom Lineage Amendment Act kani kadika arja arpulai bat hapo jong kani nila penrung ya kajing ithu dakaan ya kajing longkur long jaj jong kari kasi jungi brokawe hadu menta ngidon kumbalai hajar tam teli kikur kijak khasi ki jungi henry umpat shimla ithu dakaan bat menta nang ni shakmat la ithu dakaan banga kentu lingba le sikani ga jingilang babaro kikur hapo rikhasi ken hab ban wan ban register ha district council but ngin sa aipor yaki ngin sa penbena lingba ki lat pathai khubor batang kumba ship house ngi ngin sa aipor yaki kur ban wan register shwa bangin penkup bor yaki but ken sadon ka jingilang patba ka bahe hau benai ban wan yakaba kande ka jingilang penkup bor yaki dorbar shnong yeki dorbar dong yeki kur ba kin yo don lang hagaju ba kumju iki seng kenthei seng long kumi ba seng samla ka bangin lum lang ye baro kishnong pori khasi bangin sapen bena bangin sa ai kini ki sunnat ba pher nang ba kin la ban trikam nang ni shakmat ringkat daga jingsngan baladon daka an tenga so ban ai kublei sai hisien pat ye phi baro kinong shnong ani pot nongra kiblawan hakani ka step pementa ban sakhi ya kani ka jingpelai pai ba ya kani ka troket nyut nget scam ba kan long ka jingkur khu nam ta ka shnong ha ka khuit ka suba bar kiwe ru kumju bat khadu sho bangan shong ngakwa ru ban pensro hani ka por ba hakini ki benai bladep lai benai menshwa ngila khot ya ka jingilang ha secretariat nam ta baro kinong shnong jong kini ka dong nong thmai pelun bar kowe ya kini ki nongkit kam shnong ha secretariat bat kilawan ban ngilai keren syapang ka jingdon kam habidib karoi kapan lapen slow hangi da kinoi lam shnong baka jingdon kam ya ka surok ka babiang jingdon kam ki street light teng teng don kam PA system don kam ya ka umbam umdi ki don kam ki babun bah ki jingdon kam ki lapen slow bat kawai na kata ki bangilas dang ban shim ya ka jing kit clear baka jing penstat ya ka kam kadai habidib baka surok te habidi baka surok layo yaka sanction nakanika Shillong City project but nakaliang i deputy chief minister dang mensingi palai layo ban kendu bala pentip bala pentingada balayo ikanika sanction hapo Shillong City but shen kum apply i sedang no ikiniki repairing sedang no iki resurfacing ban siangrong ki jaka ki badan kam desi balak hamjulor ke surok but hang ni hanongra ngasuban ai kublei kerpang iba litep pila tre stat bahai ka kam ngampoi perkhat ngamut katain sedang hauni benai November steng benai lani December re tang masen yo ya ka kot nakaliang gajungi but naka approval jong minister pila pen tre ya ka ni ka kam but menta ki babun ki repairing work hang ni po shnong nongra la ya chakmat te kublei shibun atrangin don kam man ajing takti hawede kani no kidon kidong ki bala kham sneu ka surok menta ki la sedang repair but kidon ru kini ki footpath ni kinala kidon ki footpath kinala ki ba idon kam ban
yo ban pentre ki ban penbah dan nakaliang kajungi sekat badan ilat nanti naka MDC scheme ngin saya rap bat kitu ki bahap apo kanika PWD road nakaliang engineer batmai insale ke badan kam ngin sabut dia ni kata bat ke artli pat ki project ki batmai bagasnong nong ra kan yo kadai katai ka surok nang tai napo nong lum napo brei ke ban mi syati syapo power grid ne te kadon kumbashi kilometer tam kadika surok khendo bat ya kaniru pin sayo shen ya kani surok bat ka baar pat kadai syata shenong marbo jong kadong riba SF pengrup lawan min kane kadon ka persya jong ka kiat wendemia kidon kitu ki yeng ke belabun ba bat ya katuru pin sayo da ka surok rong te kini ki artli ki surok ki batmai nakaliang shenong nora pin sayo bat kiwi kini ki jing don kam repair kini ki tai tengah don ngis kuntu kerpat irang basnong ban sapentip de sengi hanunu ki jaka ki badan kam ban le kata baar pat ngiyo ru snong habide ko te hoi ngi sutu ba kelas dang kani ka jing commission ni kani ka JJM hang ni po snong ten redon ki jaka ki ba ki dang don ka jing duna le sikin hab ban pet na kaliang ka department te ya ki department PHE ya ki engineer ngala khot la siningkong ban ha office ban ya penbait SKA ki jing dunangin hab wat jing tip naki ke jing khen habe dei ba kanika volume jong ko katnu ki yo nakasus let's say ka jing pen pelaj pat sipai ba sikatnu ke jing don kam yo hangta ni don kam ban pentikena ba lada dei ba hab let's say kumbalong lada dei ban hab ban sam lut e barok khai ke snong haju kapor teng kan thut ten ringin hab let's say ban wat kilat kenti kumno ban biang kajing sam haman kidong sikan don no da kasngi ke ban sam ta kataru kan yarap shibun nam ta kinong shoshnong kenang ba kenem du kamde ka basok hoi barosh kata pila ya hab ban thit te kawe ka yeng let's say da kumnu shikali arkali haka shitayo don kambe ko te ko de ka we na kajing don kam ka ba hakmat te nakaliang jungi wadang-adang de tang MDC jong pi henry kumi kini ki kam ki bakhya ki ba kta pat ya ka yo ka kot kta ka kamai ka ji jong pi kumino shnong ngan shime jingkit kli ban ya trelang ringkat ba kashnong ringkat ba ki department ba per nam ta jing bit jing biang jing pai ba te lene ka PA system ban kot hak tu ki dong te ngalai kren bat I secretary shnong ru ilawan ai biang inga proposal badang don kam biang te kani ru ngin sairap nakaliang ka jungi te tangkat taswa tingin sanai kendu ki niki ski por badangwan ade ko por nan yo ban khap yo new ribbon kum ka dak jing pelai bai ba ya ka ni ka chok kin yot ka bla ai sha ka dor ba shnong nong rat aga jing don lang ri rang ba shnong secretary ki rang ba dong ba ka committee bro ko we lingkat ba kinong shnong long kumi long pa ni ka ski ka ba nila ai ling ba ka district council na ka 15 finance commission grant type grant arja arku we arku am Oi, go! Play.